kular hakani kesni. Bangan tray hok yaki kamjong. Hok do. Kikubor Kapatisi TV. Manus nam daki lakbon ki bakwa penpinda beke MBBS Henry Kindiat e ki bapas ke admission kalapli ha Emmanuel Coaching Academy epi join menta pinyo e ki kot bat ki e-materials kindon ru ki mock test ban penkray api na kabenda ka NEET. Ka Joint Action Committee Master Role Workers Union haka khandai terik ujel liu ahajar apun riau kaladawa na katanat PHE katanat PWD roads pat building beken siuno ya katulop kapala sateng lalai bana shikinong tray master role ki batrai hakini ki artali katanat rekam ka sarkar jela haka jingkaran bakilat patai kubor unong aibut jangka union uba khro lam salan ki pariat uloong baka jingbam yo tulam jangki master role kadena marka jingbam tentrekam jangkini ki artali kita trekam ka sarkar ya ka jingba jang katanat platingka kapala penmi nadu usnam ahrajar arpau badai ban siu ya ka bainong jangki master role hapo ka shpau trek manla ubenai nagani ki sngi ba kun ni ubenai mi kadon ka jing khore bar ka jing ting jong ki babon nong tray master role apo ka department jong ka PHE bar ka PWD road bar ka building nagadaw ba kay nong tray master rapo ka PHE nado bunay March May June April May kemyo tulap nang tapat ka PWD building ro March April May kimpat yo tulap pat kumjo ro kibadon PWD road te kanay ka jing bamyo pisa adim kilala tray ro kakta habaro kinong tray master ha kinigi early department apo ka jala Meghalaya te halor kani ngin kaliang jong Joint Action Committee jong Master Workers Union kabala simti ban yakran nado gis bunai peladam nilawat ka jing tip halor kani nakaliang jong Commissioners Secretary jong PWD road and building nta Commissioners Secretary jong ka PHE kadaw kalong ba hangni nakaliang jong ka government hamtam ni ka finance department kila sedang ban ai hukum ya ki chief engineer jong ka PWD PHE pat barok ki bai pat ki department ro abadona jalla padai ban pentrai kam no yang ka order ka hukum ka ba ka finance ka ladap ai na do banai July arjar arpau kata ka hukum ka ong ba dai ban seu man law banai kinong tray master kabaar de ban save hapo filtering jong banay bumi bat kabakong santam kalong ba knang ba ka finance department jong ka sarkar jalla kan bo lupa ya kapisa kaday ban tip kan nongot kinong tray masterol ki don hapo ki to ki office te day ban summit day ban ai kerteng jong kinong tray masterol katarik banay ba usnem kila join bat kan no la save yaki hakasisngi ne na ke kumbalong ki degidon ki unskill ki semi skill bat ki hali skill tekani ka order kala akrenshai bakan don ka head account inbo laka jong ka pisa ka jong ki taka kamram jong ki head of department na ki chief engineer bat ki director ni ki head jong ti office ki dei ban pentip sa ka finance department ni ki kerteng bat ka jing siu ki ai ki tenang tapat ka kamram ba ka finance kan ai lai banai ya kin bo lupai ka pisa khnang ba ki nong tray masterol ha ka jala Meghalaya kin yo pisa manlaw banai langba ka taga beams bat kan don ka taga dashboard ta halor kani ka hukum nilam ba ka tanat jong ka PHE bat ka PWD road bat building ki khalam pantray kam katkum kani ka hukum na taga daw kadon kani ka jingbam tikana ban seo ne ka sakon no ne ka pisa na do pray March April May te kata ka dai ka daw ba hangni te nagaleng ka jong in ka Joint Action Committee hadin ngi tibi ka ne ka jing sisa ngi ai ka jing khublai ya u chief minister jongi Conrad Sangma namar ka jing ka ndo ka jongi hauni banai April ka kando ba khaddo ba u ngi ya karani ka ni uong ka dai ka jing sisa ngi haban pentrai kam ngi hai hukum
Te nagaliang ka jong kum long pa ya ka finance department ula pantrai kami gani. Te ka ega bangi ko abanong menta kas ngi nagaliang ka jong ngi kum ka joint action committee hadin ngira de be keren ke gini gisngi. Te ngira de ai de ka jing tho. Cha ki chief engineer jong ka public health engineer nang ta ka PWD road but building but ngi karpad iki. Ba hakine ki lai banai ba phiklam save ka pisa ngilap ba phiklam pantrai kami gini hukum save no mardor hapo ni banai June ya kan ki pisa. Kadao bangipan kadong tanggane ba ki khon ki masterol hakine ki lai banai ki myo sho wat ban save ya ka ba school nalorang taro ki bam ki nong de marbam yang iki masterol la dan ki masterol ki ba kim ai sho ki try dukan na marba ka bon parat ka jingsa pisah te kada bangi mio ban siu ta halor kani ngila ai kini ka jing tho sheki chief engineer bad ngila ai keren ro bad u ki chief engineer jong ka PWD building bad PWD road bangi ka pad ki pelaj mardor Pat pentrai kam hokat kum ki order jong ka sarkar jella. Khnang ba ginong trai masterol kenam sa aram bat kenam sngew dokha ga mansiem ban kenno ek office trai kum bangi trai ka kam kum ta gi de banyo ka bainong ha ki account jongi man lo banai. Te halor kene ga jinge karen bat menak mta ka sngi bat chief engineer jong ka PWD road bat building kila ong yengi ba hakani hi sngi kila peniro yang iya ka eki bala pentrai kam baka pisa kan wan no ski bang account tenalorang taro ngila ikran yakiro ong kan mau ba hajaintia hagani ka tayo na don rioter Julai kan sedang ka be ding kalam hakpo juai bad hadin ka juai kan wan saka tuber te nagata daw kibadon sa tiro kidai gi masterol kidai banyo ya ka pisa kabakila dapter Khnang bakin yo ban penkemen bat ban le niam ban pelut bisa khnang bagan pho kata ka jing nget ke jong kumba ka government of Meghalaya ka ai pisa haswa ke Christmas ubanai 4 kon nrai kinong trim sarkar kela pelai lupa ya ka tulop in advance ten ka daw hangni ro dai ban le kumju kumba ka jilla Meghalaya bat karin dia ka jongi kalong sekula ka mod ba ngi dai ban penbiang katkum ki niam ki badan hangni taka jingi borom keliang bad ekarsan keliang kadai bandan te kan riutrik jong kan sedang hajwa ngiong ikini engineer bad ya kan ka order ya kan ka chingtho ngila dep ai ro sha o ba paston song deputy chief minister ba pai ka road bad building nang tapan ngila ai o Dr. Vijay Kumar IAS ba pai ya ko commission secretary jong sarkar jilla pai ka finance ba kin pelaj ka pisa ta halor kanni ne kaliang jong finance department menne gi kendo ki ongila long ready pisa la don lupa na stang bakini ki chief engineer bat ki wai pat ki head of department ki dei ban pentrai kami ko da ta kata ngi karmen ba kini ke ki ngi trai kam no bat ka wai pa ka kong san bagin yatip lang bara ba hagajala Meghalaya jongi kani ki EPF employee provident fund ka ba nado kinong trai belas ngi ki badan bat contractor ki nong trai masterol bat ka ki department ki dan hok pan yo ya kane kade ga hok ka jongki mandagaliang jong ka finance ro kani ka apply tri ummi jong nisnim ajar apun re hadin bang ira ikon ka joint action committee chief minister kila ai hukum urgently ba dei ban ki head of department ki dei ban enroll ha ye ka baro ki nong trai masterol casual worker bat ki batrai ba ki company ba contractor ba kin dei ban enroll po ki EPF Khnang ba kata ka social security baka financial security kan don haginong tribalas ngi baro ki badan hajala Meghalaya. Ta nagaliang labor commissioner ro ula bod deni kanni kay kimingi ab menta stang ba kinong try masterol kinong try balla bat ki ka ba contractor ki dai ban wan sakhaman. Ban dawa yala ka hom enroll ikani. Kan sew ka pisa katkum gajing batai kani namar ka bakot kani ka pisa kan dai ka jongi hi katkum gajing tep khadar tangka ki dai ban ai na ki ban shemye ban subscribe ye kani ka sanniang ye kani ka pisa ka EPF nagaliang ka sarkar jalla kan ai ka baha jongka ha bakot kani ki EPF kan yarab ya ki hadin bala sangthan
bat khamta malara pang shitam ro kani ke EPF lang bagi EPFO ken ajing aram ya ki to ki badan dekhat kani ni karpa dia bar wan shakhaman seniang ni EPF hangta kani ka jalla ka jongi ngi kum trai manok ngin biang ngin phok ngin pheng ngin biang ngin da baro ya tala dengim sim keti te kamon kadai hi ka jingle ka jongi te kermen ba kumbaga government of Meghalaya hajing alam jong Conrad Sangma ula ai kini ke jing patha ki hukum ni nagaleng ki officers ru ki daiban pentrai kam lemkum ta ngi nagaleng jong ngi kong ki joint action committee ki nong trimester ngi hab ngi don naga banta ban ai ya ka bor ka jong ngi ru ki ban la ngi kermen ba ka jing trai kam kan ka jala Meghalaya kan phok kan phe kan beng kan dam tang naga jing trai na ki officers ki engineer bat ka sarkar bat ngi ki nong trai bala PWPHC kan patrikam takawai pat ka order ka dai ba ka apa atri ummi arajar apun riu manakini nega finance kela ai ka order ka jingdai ban EPF ba urgently dai ban register ya baro ke nong trimester nong trai ber contractor hak EPF kele ban register dang ni kila sedang kede ban sedang no kidan dai ban khankor no ru balaram dar nong trimester nong trai bala kari ba ka jai ban rejongi kan ke te kajing pen baik kadai bandam tengi kerman baik officer sebagai engineer kem dai ban petang ki badan salor ya ki ba ong kata ki high level bairo ki badan low level mar padang ki dan ki officers te katang kata ngi kerman ba ka babahatam kan mi nadok mentas kaman kular kila pen i yang ru ba hakini ki teyau kan poi kat kum ga kapisa sik ba ka DBT dan ski bang account jongi master po PhD bat PWD ni kata ta borok go jalla te kan cross try ba yaki foja kena bandan sign ni kata ke order makin pelaj na kapisa kata ro hadin ba kila pentrai kami ka order na finance ba ban siu man bunai ba submit ki kerteng jong ki masterol kan ba finance kan bo lupai kapisa in keren no jing sia tigi officers ki engineer ro imat ngila ya sngo ba kila dan ki benta ki ba kira sngo yo bor na mar ka pressure ka dantang na salor mentah dan segala ini terakhir rengkat. Dia kata kadai ka ni kerman kajing terikam rengkat kan dan. Jika bahaba namar ba kajibab naki yang balai mono compliant ki yang kim bana ba kadan kamu kata ada. Tengi ju ki yang kim tip ba kan dan. Tengi la ai copy hakan ne ka sithi jongi ai lang bat kan ne ka ada ki. Asim kan ne. Tiang ki man chwa te ka dan tamon kadan ke excuse hang ne ang tai. Role negaliang jogi master ki haban pendap mak kanika ki form kini katai tenegaliang jong ki engineer ki officers ki badan ha ki department befair ki haban wan khot ki masterol an ai ba ki form nang ta kin sedang kanika contribution namar kani negaliang jong ki bandrung kum ki members ki PF ro ki haban seniang bisa naki long khot kat kum ka jing tip jongi te ka long khat artang ka Sebenarnya. Negaliang jong government ka contribute kum ba khatsa khatsan nga. Dang menta hakibon ki department kan sedang terikam. Hapo ka directorate jong agriculture kat kum bangi tip kila sedang la terikam do art house na menju. Tinong try master lang tay ki babon kila yo mentoy. Te kane ka EPF kala dan mentay la sela dan nya prosnam. Ano? Nya prosnam ta. Kadon gaan tangi jalla jongi ni dan bok umdai ba ngi haban aji ro yo chi minister kon sangma haka por bi kendo euro wo ong ba ula kena keleng ka ministry jong kale bor kila ong yu pentrai kam menta pentrai kam sa. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of home. This is STEMS, our ride,
our future.